Don kam nahikai Social Studies Hanaban Sawian Memorial Presbyterian Secondary School Maumlu. En kam perkhat ya ki belapas ya ka BA ni MA ha kanu subjek Social Studies ban ki bela pendep ya ka training kum ka MTED DLED ni ka BN. Ki ba apply kin ha ban pendap ha ka standard application form ni ha ka plain sheet ban penpoi sya usketri ka balang Presbyterian halani shua ka arpsau tarik uleber arajar arpusaw. Na ka benta ka jingtip bakham benia phila ban phun ha kini ki number harum. Ndriu khandai not ndriu iwei not khandai. Lani khandai sau not ariwei khandai not.